samen ka para, ngi don mynta ka jingpynkhreh 10 sngi shuwa ka Pentekost. Ngi pynkhreh da kaba ngi duwai ïa u Rosary jong u Mynsiem Bakhuid bad ngi puson halor ka jingthoh bakhuid. To ngi pynkhreh bha ïa lade katkum ka jingthoh bakhuid bad katkum ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid ïa ka balang. Bad ba ngin dup lah ban plie lynti ïa lade ka mynsiem jong ngi, ba u Mynsiem Bakhuid un wan shong ha ngi, un khih ha ngi, khnang ba ka hima jong U Blei bad ïa ka jingïalap na ka bynta ka jingkylla bamut ka long kaba nang ïai seisoh ha ka jingim jong ngi bad ka jingngeit jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Duwai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na phi ki kynthei. La kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba khlieh tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, btin ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem, u jingkular U Trai jong ngi, pynkylang da ka ding jingblei jong me. Burom ha U Kpa bad ha U Khun ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, u jingkular U Trai jong ngi, pyndap ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Jingduwai Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ka dohnud jong nga, ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga, ba ngan ithuh ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga, ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei baroh kin long tang na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem ha ngi. Jisu, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem ha ngi. Wan Mynsiem hapoh temple. Wan Mynsiem ha jingim. Wan Mynsiem, ngi khot ïa me. Wan Mynsiem, mynta. Te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem ha ngi. Jisu, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem, te sei U Mynsiem ha ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 te sei U Mynsiem jong me halor jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem. Jisu, Jisu, wan Mynsiem. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, kaba 11, 9 haduh 13. Te kumta nga ong ha phi, to pan bad phin sa ïoh, to wad bad phin sa shem, to thied bad yn sa plie ïa phi. Naba kat uba pan un ïoh, bad kat uba wad un shem, bad ïa uba thied yn plie. Hato uno na phi uba long u kpa un ai ïa la u khun da u bseiñ haba u pan dohkha? Ne hato un ai ïa u da ka ñiang lartam haba u pan da ka pylleng? La phi sniew katno katno, phi tip ban ai da kiei kiei kiba bha ïa la ki khun. Katno lei lei u Kpa uba ha bneng un ai da u Mynsiem Bakhuid ha kito kiba kyrpad ïa u. Ko hynmen ko para, naduh mynta ka sngi ngi sdang ïa ka jingpynkhreh kham shitrhem na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ngi ong ka jingpynkhreh 10 sngi, kumba pynkhreh ïa ki apostol ryngkat bad ka Maria Theisotti ha ka kamra neng. Ki jingpynkhreh jong ki apostol ki long 10 sngi tik. Namar naduh ka jingkiew jong u Jisu sha bneng haduh ka sngi burom Pentekost ka dap 10 sngi. Namar ka jingkiew jong u Jisu ka la jia ha ka sngi Palei. Hynrei namar ba ngi ngim ïoh leit Mass ha ka sngi Palei, ka Balang ka la buh ïa ka jingkiew, sngi burom jong ka jingkiew jong u Jisu sha bneng ha ka sngi U Trai na ka bynta ki paidbah. Hynrei da ka jingshisha ha ka Balang Salonsor ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingkiew jong u Jisu ha ka sngi Palei mynta ka sngi. Ko hynmen ko para, katba ngi pynkhreh ryngkat bad ki apostol bad ka Maria Theisotti na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ngi donkam ban duwai shitrhem. Ngi donkam ban pynlut ïa ka por jong ngi da ka ban puson ïa ka jingkordor jong ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa ka jingdonkam ban pynroi ïa ki sap ki phong jong u, ïa ki soh jong u, ïa ka jingai jong u ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Katba ngi sdang naduh mynta ka sngi ïa kane ka jingpynkhreh, to ngin puson jylliew halor ki soh jong U Mynsiem Bakhuid, kumba ong u Paulus Bakhuid sha ka shithi sha ki Galatia, u kdew ha ngi khyndai tylli ki soh kaba long kaba kongsan na ka bynta jong ngi ban long ki rikhuid. Bad kumjuh ruh don hynñiew tylli ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, katba kdew ïa u Isaïah nongïathuhlypa ha ka kitab jong u kaba lynnong 11:2. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ngi donkam ruh ban duwai na ka bynta ki sap ki phong jong U Mynsiem Bakhuid, ngi ong charisms, kumba la kdew u Paulus Bakhuid ha ka shithi ba nyngkong jong u sha ki Korinth kaba lynnong 11:3 ter ter. Ngi pule halor ki sap ki phong jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ban ïoh ïa baroh kane ka lai bynta jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban pynroi balei ka balang ka tlot, balei ka jingngeit jong ngi ka tlot, namar ba ngim ju thrang ïa kine ki sap ki phong, ngim ju trei shitom ban roi ha ki soh jong U Mynsiem Bakhuid ne ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Lehse bun na pdeng jong ngi naduh ka por ba ngi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid lyngba ka baptisma bad ka sakramen jingpynskhem, ngim ju kynmaw ïa U Mynsiem Bakhuid, ngim ju thrang ïa U Mynsiem Bakhuid, ngim ju duwai ha U Mynsiem Bakhuid, ngim ju trei shitom ban pynroi ïa ka jingdon jong u ha ka jingim jong ngi. Ka sngi burom Pentekost ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi donkam ban long kiba la khreh man ka khyllipmat, khnang ba ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid kan pynlong rikhuid ïa ngi. Ngi ïohsngew na kane ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u kren ha ngi ba U Kpa bneng jong ngi u kloi ban ai ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Khamtam eh sha kito ki briew ki mynsiem kiba khot kyrpad ïa u. Lada ngi khot kyrpad ïa U Blei U Kpa na ka bynta U Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka jingseisoh jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ka long kaba thikna ba un ai ha ngi. Namar kane ka long ka ktien jong U Jisu ba la kynduh ïa ki apostol, pan na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Jisu u ong, pan phin sa ïoh, thied yn sa plie, wad yn sa shem. Kane ka long ka jinghikai jong U Jisu ha ka jingim. Hynrei bun na pdeng jong ngi ki Khristan ngim ju don ka idea halor U Mynsiem Bakhuid, bad ngim ju kynmaw ban pan, ngim ju kynmaw ban thied, ngim ju kynmaw ban wad ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, kane ka long ka mon jong ka bneng, kane ka long ka jingangnud jong ka bneng ban ai ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka jingkwah jong U Blei U Kpa ban pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi nyngkong jong kane ka jingpynkhreh 10 sngi, to ngin nang duwai na ka bynta ka jingroi jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Lehse don bun ki briew ruh kiba duwai 9 sngi novena na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ka jingpynkhreh ba bha tam ka long ka jingpynkhreh 10 sngi, kumba nga la ong, namar ki apostol ki la pynkhreh 10 sngi da kaba shongkop ha kamra neng, da kaba puson ïa ka ktien kaba U Jisu la kren, da ka jingduwai, da kaba duwai lang bad ka Maria Theisotti. To nga kynduh ïa phi iwei pa iwei ruh ba phin nang duwai rosary kham bun sien. Phin nang duwai pule ruh bad puson ruh ïa ki kitab Kam jong ki Apostol, namar ki kitab Kam jong ki Apostol ka long ka kitab jong U Mynsiem Bakhuid, gospel jong U Mynsiem Bakhuid. Bad duwai ruh ïa rosary jong U Mynsiem Bakhuid. Buh, ngi la buh ïa u rosary jong U Mynsiem Bakhuid ha ka post jong ka Holy Redeemer Renewal Centre. Kito ki bym pat don, phi lah ban wad na ka post, phin sa ïoh ïa kane ka jingduwai. Bad kumjuh ruh ngi shait buh ha ki group kaba don ha ka Holy Redeemer Renewal Centre. Phi lah ban ïoh ruh ïa kane ka jingduwai. Ba phin nang duwai, ba phin nang pynkhreh, khnang ba ka bor U Jisu kan treikam halor jong phi. Namar kane ka dei ka jingangnud jong ka bneng, baroh ki Khristan kin roi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, bad ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, to ngin long kiba shitrhem, to ngin long kiba thrang shisha na ka bynta U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh shisha ïa ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid ha man la ki kam kiba ngi leh, khamtam eh ka kam mynsiem jong ngi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi naduh kane ka sngi haduh ka sngi Saitjaiñ ban sa wan haduh 18 tarik. Namar 18 tarik jong ka sngi Saitjaiñ ngi pynlong ruh ïa ka jingpeit miet Pentecost bad ka don ka jingduwai kyrpang ruh ha kata ka sngi. Kumjuh ruh ha ka sngi U Trai 19 tarik ngi don ka jingrakhe ïa ka sngi burom Pentecost. Ngi pynlong ruh ïa ka convention kyrpang kyrpang ha Mawklam ha kata ka sngi ban ïarap bad pynkhreh ïa ki paidbah baroh kiba wan ha kata ka sngi na ka bynta ka convention. Ai ba kane ka por jong ka sngi burom Pentecost ka long shisha ka por ba seisoh na ka bynta jong ngi baroh. Ngi duwai markylliang, ngi ruh ngi kular ïa ka jingduwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, phi lah ban kner la ka kti jong phi, kyrpad bad thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi, ba kane ka jingpynkhreh baroh kawei ka long kaba seisoh na ka bynta jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid, ban pynshlei, Mynsiem Bakhuid. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti